Kani gidi ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan li jana kimat bakong san jong ka khubor. Dan kam kari India ban job ya ka jingwan pai arsien jong ka jingpang COVID-19 ong Menteri Rang Badu Narendra Modi. Penmi kendon ka sarkar Meghalaya ha ka jingya le ban te lakam yo COVID-19. Syajid Urakesh E Sangma kumu chairman jong ka GHEDC da ka jing kersan ki khan rit li ki vote. Bat kiu ke jingpang COVID-19 hari India da ke jing yo pang jong arlak kandai pusan hajar ngut ha Khasi sengi nen ke sengi. Ki khubor ki babnia. Menteri Rang Badu Narendra Modi ula keren sengok ya. Ha kari India kaden kam ban job ya ke jingwan len shop ha kasin ke baar jong ke jingpang COVID-19 da ke jingkut jingmut ke bas kem. Ke jing slur bat ke jinglong la khare. Ula kentu ya baro ki jela jong kari bakin ken mau ba ka jing khang dam ka dei ka sin jam tang lada om dan lat shu da kumwe haba ai jing kran sha ki pa nong song song kari halor ka jing long jing man na ka jing priang ka jing pang COVID-19 ha kari umuri ula ong ba on kampai khmat sha ka jing khang dam ka batang ha ki jaka ki besak kata ban ai containment zone ha ka ba ula ong ba dan kam ban kmi ru ya ka jing bet jing biang ha ka yo ka kon rengkat ba ka jing sumar ya ka kot ka khia jung ki pat ba ka jing yelang kmi bnia bala penia de menteri rang ba ka jela Meghalaya kum usong knor ka bala long nin ka singi kale tai halor ki babun tli ki mat kham tam ha ka be de bat ka jing ki bri ki be yo ye ka jing pang COVID-19 ka balong sispa kandai pu arngut nin ka singi ka bala kentiu ye ki nong pang COVID-19 ha ka jela sya ka shi hajar arpo ingut bat salai ngut kila yap na ka ni ka jing pang Hakni ke jingelang la penmi ya karai ba ka RT-PCR. Kabalong ka test, kalong ka bamla alat ya baro ki ba wandrung sapo ka jela bat ya ka RAT onam le asu. Onam pediang ya kanu-kanuru ka certificate ka bala penmi dai ki sarkar jela pa per. Ka jingkiu ha ka jingyu apang thamal jing ki briu ka penpau ba ka jinglong jingman kala nang ya cha ka jingma. La ajing mut iki pat ba na ki kapsor bat ni ki cakanong kendong banam wan syasar Shillong lem dade na kanu nu ka kam ka badan kam e na ka daw ba ki briu ki bayo thma ye ki jingpang ki ba khambun hi ki de na sar Shillong ha ka biri ba ka East Khasi Hills ka sarkar kla shime karai ban khang no swa mardor ya baro ki caka jungo kai tat hadu ka lai photerik menta ubna ye yong ki school ba ki college kin khang lut hadu kalai teri ubnai banwan lat no tangki college ki badan yi ki jakai le examen kat baki online class kindang beteng hasor Shillong ki jakai ki ba le ki jingkilan met ni ki gym ki beauty parlor ki dukan khap snyu ki cinema ki pungjingi bat ki jakadi kiat kin khanglut nadu ka arpulai terik hadu kalai phau terik menta ubnai Kidukan kibamde kidukan marbam ni kidukan dawai kin khanglut nadu ka arpundri tere uyeyong hadu ka arterek jong jemang. Ka sarkar kla aibori ki deputy commissioner jong ki district jela bakin ai ye ki jing pentip ba bat kinong tre office sarkar kin let tanglai pulana ka sispa sya ki jakatrei. Kajing ai tikai ya dano COVID-19 kadang ya saprang bat la kentu ki pat ba bakin let si ki jaka ai tika ki balabu. Ka sarkar ka penpau bala da om la su bante lakam ye ki jinglong jingman na ka jing sapriang juga ni ka jingpang om ban si ban pentre kambiang ye ka jing khangdam kumta kalong ka bakongsan babaro ki pat ba ki dan kam ban sim kia renti lang Menteri Rang Ba ka Meghalaya u konrat ki sangmah nin ka sngi ulak mi bnia ye ka jinglong jingman na ka jing sapriang stat jog ka jingpang COVID-19 na ka jela da ka bai kren leng ba ka video conferencing bat ki deputy commissioner jong ki district ka jela rengkat ru bat ki he jong ka tenat ka kot ka khia ha ka ba ulo ong ba ka jinglong jingman ha ka jela ka dan ha pedeng ka jingma ka ba kraw da ka jingkiu ha ka jingi opang ki briu man la ka sngi henrei da ka ba shim ye ki sin jam ki bedan kam menta la bante la kam ye ki jing post that jog ni jingpang haki singi ki banwan ka sarkar Meghalaya kala haban shemi ki sin jam ya da khnang ban lat na ka jinglong jingman ka khamjur kum ha Delhi bat Mumbai da ka babut perking ye ki kendon ya da no COVID-19 bala penmi da ka tanat ka kot ka khia bat baki briu kin sim khia ban ai tika ye la die la ong su menteri Rang Ba
Konrad bla ongru badan kam ban kmi ru ya kabet kabiang jugi pat ba ha kaliang ka yok kon rengkat ba kajing yada ya kajing ko jing kya jongki kumta onile kat bala ban kiar na kajing khangdam ula pentip ru ba kajela Meghalaya kalong kajela ka baduna tam ha kajing wan IT ka jugi pat ba bat kathong jong ka sarkar kalong ban penklan chu ye kajing IT ka ha kini ki sipo sngi ki banwan ka sarkar klabu ye kathong ban IT ka nriu point san lak ngut ki briu ki baha ba ka thop ka bade ban yo tika ha kini ki nyu sngi ki banwan da ka mak mi thu ye ki jaka ki ba kani ki jingpang kala ban pur stand bat iki briu ki baha ba ka thop jong kathong ban IT ka kani ka khubor ka wan shapina ka All India Radio Shillong. Laitili kijing melian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban lait na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Dengmas ne jing dakmut bat sentur penjenga iway na iway pan habay dan lang hajo sait bahaya kikti bat beta bahaya kakmat bat le kita bonsin. Tung ini trelang banile persya ya kijing pang COVID-19. Kani ka All India Radio Shillong bat mentang ni beteng ye ki khubor ki bedangsa. O Rakesh Sangma jong kaseng NPP ula sajit kumu chairman jong GHADC hadin bola yo ye kajing kersan jong khat riut liki vote kat ba ucherak momen na kaseng Congress ula yo tang khat ar vote. O Rakesh Sangma ula sajit kumu nong mikman na ka Babel para constituency ula yo ye kajing ai kublay na ki dikhot jong kaliang sensyal ba kaliang persya jong ka GHADC hadin bola sajit syakasuki chairman jong ka council. Haka election sa GHADC kabala long haka khat arterik munta ubnay kaseng Congress kalalong kaseng robun patam da kajing job ya khat artli kisuki kat ba ka NPP kalawan ba ar da ka ba job ya khat waitli kisuki kaseng NPP kala yu thaw ya ka executive committee da kajing yu jingkersan na laingut ki kertong klemseng bat iway na kaseng GNC kabala job hi tang ka wai kisuki katanat kokoi kya jong kari India kala ong ba palat arlak kandai pusan hajar mut gibriu kila yu athamai ke jimpang COVID-19 nakari hakini ki arpusa kunta balala kabalong ke jingkiu hakasisi ke babun tam nadu bawan lenshap ke klam COVID-19 hakari dakni ke jingkiu ke jingdon jingkinong pang COVID ki bedang don hapedang ke jingsya sumar hakari kala poi sya ke shiklur sat mudriu lakmut ki bayap nakani ke jingpang hakari hakini ki arpusa kunta balala kilong ar hajar arpulai ngut kabla kanti we ke jingken ki bayap na kini jingpang hakari India syakasilak prapu arhajar ngut da ka jingki ha ka jingi apang thama jingki bri ke jingpang COVID-19 ha Meghalaya bat hakari India hi berakowe ka jela Meghalaya kala penkre ban penbiang ki jinon kami ki tendong li air oxygen bat ki korea rap ringen sim ni ki ventilator syakinong pang ki bedan kam ki he sarkar na katanat ka kot ka kya ka Meghalaya ki pentim baka jela ka don ya laipu artli ki invasive ventilator bat nyo pusan tli ki non invasive ventilator bat nakaliang joko sarkar pedeng kala aisyu sasan pusau tli ki invasive ventilator hapedeng ki khubor ki badan kajing bamla penbiang ya kajing don kam oksigen haki babun ki jela kari o director ketenat ka koi ke kya joko Meghalaya o Dr. Amanwar ulakular bat pentikna baka Meghalaya kala Shemi kisin jam ki babiang pura na kabentaban penbiang ni ya kejingdon kami ka oksigen na kabenta kinang pang COVID ha kajela. Ka hukum ka bawan na ka office ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka ong babun teli ki jing ujor ki lawan halor ki jing penken ki local taxi ya ka kendon ya dano COVID-19 kabala ada ka sarkar. Ki nong nga taxi ki di ben but perking ya kerkom kit beri ki kali ki jongki kat kum bala but da katana transport ki di ben deng ya ki jing dak mud la ni ki mas klempem bat ru ban sat ki bun sen da ka penan kamru ya ki hand sanitizer ki nong sang kali ki la ban pentip se ki thanat pulit bajan tam la da don ke jing pen khen kendon na kaliang ki taxi kamai da ka batho sai ya ka number kali Susu kinungnya taksi kideiru banwa ya kacat ke basai haki kali ki jongki ke babatai ya ka dor bai kali ke bala penmi na ka office DTO katna DTO kan ya checking keleng ki jaka bat la dalap ya kinong penkenyan kan le da ka bating bat pendu ru wat ya ka license jaka kali